To ka liang ngin ïa peit ïa ki jaka khwai mynta ka sngi kaba dei 30 lak. Peit jaka khwai dang don ma. Ha? Peit mo, ka por ka la dei artat ka por ban khwai. Te ma ki jaka khwai ki dang kylluid bha mynta ka sngi. Tang ba duhnong te kim duhnong shuh. Ki nongseng nga trai. Te ma ki jaka te ki kylluid bha khamtam ha ki dong. Hapdeng te kham ñiah beit barabor la ka long ka khwai barit ne khwai baheh, khamtam ha kane ka sngi mynta. Ka khwai ka kot haduh 30 lak mynta ka sngi. Ngan leit cross sha katai ka jingkieng. Ha kine ym don ba khwai. Lada kheiñ ha ki por mynshuwa, ha kine ruh baroh baroh ki khwai. Hynrei mynta ka sngi ym don nongkhwai ha kine ki jaka. Te ngan leit cross ïa katei ka jaka mo. Hangne hapoh jingkieng te imat khapngiah. Tip nga lait ne nga lait lynti ne ban leit shatai. Te kawei alai ruh shen ka la jan hi ban sdang. Namar ka por ka la sah sa tang 10 minit. Shu dei mynta ka sngi ki paralok ki ïa jai jai. Kim shym la don kata ka jingsngewkyrkieh. Te hynrei ki ïa ap beit ïa ka por ban sdang. Kumba ki nongseng ki ju batai ba ka por sdang kan dei beit na office bad ka por ban pynkut ruh ka dei hi na office. To, ka por ban sdang khwai ka la sdang. Peit, ki la ïa kawang. Tai la ïakhun ïa ka doh. Te nga kyrpad ïa kine ki nongdie jingdie sngewbha ba kin ym don shuh ha ki jaka kiba ki leit tyrwa ïa ki kwai ne ki sikret ne ki sha ne ki dud lane ki um. Kin ïeng noh sha jaka namar ha ka por kane ka por sdang jong kawei ar lai jong ka paralok ka dei ka por kaba kham tam tam. Kim lah ban tip kano ka don shadien namar ïa kane la jia ha man la ki jaka kwai teng teng ki shu bok ka teng ki shu saw. Bad ka jingïoh shuh jong ka bynta jong ka paralok namar ka por ar lai ka dei ka por kaba kham tam tam na ka bynta jong ka paralok. Te nga ngeit ba kine ki nongdie jingdie, nongdie shana, nongdie teng, nongdie bthai, kiba tyrwa ïa ki paralok, kin sa leit shibit ynda la kham kynjah, na kham kynjah ka jingdie doh. Te paralok ïa ki doh prize ki ïa i kumba la pynshai hapoh YouTube, la theh hapoh assembly, hapoh assembly ki kum de na ka liang jong ki paralok kiba shong ha kine kine ki kum. Ka Shane beit la ka bok la ka seng jong phi lada phi thaw ban tuition phi ïoh ïa ki prize. Ba ka dei ruh ka seng ba phi bai bai shi lane bai shi. Ïoh ïa ka pung ki bun bha. Te na ka liang jong phi ki paralok ruh kiba jubab keiñ ki tip. Te nga kyrpad ïa ki volunteer kiba don hapoh ki team kiba don ar ar ngut ha ki gate kin sngewbha ban wan noh shane sha office. Khnang ba ngin ïoh ban batai kam na ka bynta ka jong ki ha kaba ïadei ka kam sbit. Te ngim pat dei ka por ban thew doh mo, ngim pat dei ka por, ngi la ong ïa phi khyndai shiteng thik ngim shim ïa ka jingthew doh. Te lehse phi lah ban ïa shuwa. Te ki paralok 17 kan peit bha shibit ynda dei ka por ban sdang. Te kumjuh ruh nga kyrpad ïa ki paralok rawan lada ki dait ïa ka doh kim dei ban ai napoh ka bar, napoh ka jar, na jrong ka jar ban phah thew ïa ki paralok. Lada ngi lap ïa uno uno u paralok rawan ïa ka doh kaba u ai ngi kheiñ beit ïa kato ka doh ngi kyntait. Te sa na ka liang ki special volunteer kiba don ha kitu ki side side jong ka road, kin peit bha lehse kin pyni khnang ba kan long kaba ei na ka bynta jong uto u paralok rawan uba ïoh ïa ka dohkha kaba heh. Te ynda paralok rawan ynda dei ka por wan thew ïa ki dohkha ka jong phi. Kumba ngi la theh ïa ki doh ki lah ban dei ki doh 1 kilo shiteng lane 1 kilo 600 lane 1 kilo 700 sha jrong. Ki lah ban dei ki 1 kilo shiteng sha jrong lane 1 kilo. Haduh ban da kut ngim tip lehse ka shong ka doh lada ka mih bha lei tyngsheng ka lah ban poi haduh 1 kilo 800. Te la wanrah ki dohkha mo. Peit kine la wanrah ki dohkha. Ki paralok rawan khnang ba kan ym sop ei ka por na bynta jong phi. Lada phi shong khwai phi lah ban ïoh sha ka doh. Imat namar ba ka slap ka bneng. Te ka jingdait ïa ki dohkha ka suki jai. Tang ba ki dohkha te ki la dait hi. Te kyrmen shibit ba kane ka dohkha wat la ka long kaba suki hynrei kan neh baroh shi sngi ka jingdait ïa ki dohkha. La sdang ka jingwan thew ïa ki dohkha mynta ka sngi mo. Kane ka dohkha ka dei ka dohkha kaba wan nyngkong ha ka jingthew. Kwah shuwa kham heh mo. 1 kilo 400 tam ngin shim 1 kilo 500 shiteng mo. Okay. 1 kilo 400 ym pat shim jingthew. 1 kilo 500 sha jrong. Ha ki dohkha ne ki bun bha ki dohkha kiba heh. Te kane ka dohkha kane nga tharai ka la don 1 kilo shiteng. 2 kilo 238. 2 kg 2. 1 kilo 759. 1 kg 759. Kum. Bar. Oh, kha te ba heh bha kane. Kane ruh 2 kilo la te la cross kane ruh. 286. 2 kg 286. Pung. Na ka pung kaba lai. Na ka ticket number 2482. Ready lama kane kawei mo. Wan shane ba. Shim ne ka ticket. 2 kilo 77 gram. 2 kg 77 gram. Pung. To, ngin peit kawei ruh. 2 kilo 264. 2 kg 200. Oh, ki dohkha te kiba bun shisha kiba heh. La dei hok ba ki 1 kilo shiteng shapoh kin ym shim jingthew. 2 kilo 158. 2 kg 158 pung. 1 kilo 542. 1 kg 542. Pung. To, ka la don ha tmier. Pung ba ar. Jong ka jingshah kynjat ban thew. Ka kaba kham heh mo. Kine ki ban thew ruh kin peit ha kane ka pla. Kane te 3 kilo imat ka la don. Lah ban duna khyndiat ne. 2 kilo 873 gram. Oh, duna khyndiat ïa ka 3 kilo. 873. Pung. Haduh kane ka dohkha mynta. Na ka pung kaba nyngkong, na ka ticket number 1452. Wat shane ma, ba lama. Kylli lama tu. Tinggi bintang ke ready lama. 1 kilo 832. 1 kg 823. Pung, oh, 32. Pung ba nyngkong. Kane 3572. Oh, ba dei dohkha. Ba khaiñ khaiñ. Kira lama ni wei mo ke. 2 kilo ka. 2 kilo 263. 2 kg 263. Pung. Pung. Bula bo, bula bo, start thew. Start pyrshang re, bula bo. Kilo 520. 1 kilo 520. 1 kg 1 kilo 520. Pung iwa. Shu tam ïa ka 20, dam tam 20 te la shah kynjat. 1 kilo shiteng shajrong. Hap ban thew dohkha mynta ka sngi hangne hapoh Mawlongren. Na ka ticket number 1714. 1 kilo 867. 1 kg. Na ka ticket number 1683. 2 kilo 287. 2 kg 287. Pung. Na ka pung kaba lai, na ka ticket number 1 kilo 925. 1 kg. 1 kilo 952. 1 kg 952. Pung. Pung ba ar. Kane ruh ready. 2 kilo 314. Ka. 2 kilo 384. 2 kg 384. Pung. Na ka pung kaba lai. Kilo 679. 1 kilo 679. 1 kilo 679. 1 kg 679. Pung. Kane dohkha la hep ha. Kane te 3 kilo la cross kane te. Kane te la hep ha. Kane la kynjat. Kynjat lut kane ïa baroh. Ine peit mo, ine peit. 3 kilo 89 gram. 3 kg. Pung kaba saw la wanrah nyngkong ïa ka dohkha kaba 3 kilo. 1 kilo 760. 1. Ne. 2 kilo. 2 kilo 100. 2 kilo 187. 2 kilo 526. 2 kg 526. Pung. Na ka pung kaba san. Na. 1 kilo 565. 2 kilo 258. 2 kg 258 gram. Pung, which pung? Which pung? Which one? Ka pung kaba nyngkong. 753. 1 kg 753. Pung. Na ka pung kaba nyngkong. 2 kilo 316. 2 kg 316. Pung. Na ka pung kaba san. 1787. Ready lama mo? 1 kilo 487. Long re na. Long re. 1 kilo 400 ym pat long. 2 kilo 287. 2 kg. 302. Kajuh ka tiket number mo, kajuh ka tiket number. Kilo 706. 1 kilo 706 na ka pung kaba nyngkong, 1 kg 706 gram. Na ka tiket number 302. 2 kilo 728. 2 kg 720. Lai. Na ka pung kaba lai. Na ka tiket number 2797. 38. 2 kilo 431. 2 kilo 222. 2 kg. Da ki ar suda da saw tylli. 2 kilo 222. Kito te ym thikna shuh. 256, tiket number. Kito te la ïoh ne ym ïoh ne. Kilo 690. 1 kilo 690. 1 kg 690. 1 kilo 703 gram. 1 kg 703 gram. Kha ki dang bun ha ki bym pat thew ne. Kiba la wan ban ap line ruh don bun bha. 2100 tiket number. Ori to ni det. 2 kilo 400. Kane ka doh, sa peit shibit. Ka lah ne kam lah ne tu ka. Lah ne em ban kynjat tu ka dohkha 3 kilo. Ka don ka dohkha kaba la thew 3 kilo. Te sa peit shibit kane, ka don ka doh. Ine ruh ka heh hi ki doh. Ine peit shuh sha ka jingthew. 2 kilo 587, 2 kg 587 pung. Na ka pung 959. 58 gram. 2 kilo 58 gram. 58 gram. Pung. Sa peit katu mo. Na ka pung kaba nyngkong na ka tiket number. Tiket number 487. 487. Lama kane mo. Tiket ne. 1 kilo 900. 1 kilo 955. 1 kilo. 2 kilo. 2 kilo 300. 2 kilo 303 gram. Kha. 2 kilo 303 gram. 2 kg 300. Kilo 705 gram. 1 kilo 503 gram. Kane ka dohkha kaba la ïa mo. Lane kam lah de ban kynjat ïa tu kawei kaba la wan thew mynne 3 kilo na ka pung ba saw. Te kane ka, ne peit kane don katno. Oh, kam lah sha kane. 2 kilo 633. 2 kg. Ka la wan ba ar katu ka pung. 30 gram. 3 gram, 2 kg, 103 gram. Ticket number? 1 kilo 711. 12 gram. 1 kilo 714. 1 kg 700. Buh, sei kham suk, buh madan, sei kham suk. Na ka pung kaba nyngkong, na ka ticket number. 2 kilo 28, 2 kg 28 gram. Oi, doh kham heh mo. 2 kilo don trai tu te. 2 kilo 182, 2 kg 1 pung. Na ka pung kaba nyngkong, na ka ticket number 1872. Ra lama ni mo, okay. 1 kilo 652, 1 kg 600. Itu tiket. 2576. Na ka ticket number. Ana. 2 kilo 101 gram. 2 kg 2 kilo 101 gram. 1 gram. Ini ruh la kham heh ka doh. Bun ki doh. Wan shane, wan shane, wan shane, wan lama. Na ka ticket number 621. Leit ra lama ban jar wei ne. Kilo 700. San, 1 kg 790. 2 kilo 24 gram, 2 kg 24 gram. Pung. Ka jingthew ïa ki dohkha kam pat kut. Te hynrei ki dohkha ha ka rynsan la jan dap. La dap. Peit sdang kane kawei. Kine ki doh ki la dei ki doh ba shah kynjat. Te ka dohkha kaba wan kaba nyngkong haduh kane ka kynti ba mynta ka dei 3 kilo 89 gram na ka pung kaba saw. Nangta kaba ar ka wan 2 kilo 873 na ka pung ba nyngkong. Kane 2 kilo 728 gram na ka pung kaba lai. Nangta kane 2 kilo 633 na ka pung kaba saw. Nangta kane 2 kilo 587 na ka pung kaba nyngkong. Kane ka dei ka kyrdan kaba san. Nangta ka kyrdan kaba hynriew 2 kilo 526 gram na ka pung kaba san. 2 kilo 475 na ka pung kaba san. Nangta 2 kilo 431 gram na ka pung kaba san hi. To ki dohkha ter ter bun ha. Ym lah ban batai lut ïa ki prize namar ka jingjrong. Ka dohkha kaba wan nyngkong mynta ka sngi kaba dei 30 lak. Kane ka jingkhia jong ka dohkha ka dei 3 kilo 89 gram na ka pung kaba saw. Kaba mut la shong dor 10 lak 1 kilo. Kane kaba ar pat 2 kilo 873 gram na ka pung kaba nyngkong. Kane kaba lai pat 2 kilo 728 gram na ka pung kaba lai. Nangta kane kaba saw 2 kilo 633 gram na ka pung kaba saw, ka kyrdan kaba saw kane. Nangta kane ka kyrdan kaba san 2 kilo 587 gram na ka pung ba nyngkong. Kane kaba hynriew 2 kilo 526 na ka pung kaba san. Kane ba hynñiew 2 kilo 475 na ka pung kaba san. Kane kaba phra 2 kilo 431 gram na ka pung kaba san. Nangta kane kaba khyndai 2 kilo 406 na ka pung kaba lai. Bad kane kaba 10 2 kilo 344 gram na ka pung kaba lai. Kumto ki dohkha ki la bun bha ki dohkha mynta ka sngi te. Kane ka dohkha ka wan nyngkong mynta ka sngi ka shong dor 10 lak ha ka 1 kilo. 30 lak, 3 kilo. Ka jingkhia jong ka doh kaba wan nyngkong kaba dei 30 lak ban sa ïoh mynta ka sngi. Tang ba ngim tip shuh shibit shiteng sngi la kin nang don em kiba lah ban kynjat ïa kane ka dohkha kaba la don mynta 3 kilo ba la dait na katei ka pung kaba saw. Bad ki dohkha ha kine ki pung hi ki sa dait beit wat shuwa ban kut ruh. Te ngim nang ban ong ïa kata la kan neh ne kam neh. Te ngin sa nang ïa peit pat shibit shuwa ban sam ïa ki prize lane ha por shiteng sngi la kin lah ne em ban pynkynjat ïa kine ki dohkha kiba la wan mynta.